Te beiñ te kynnoh te kata ïa ka sorkar 30 jait ha rukom. Ïa ki itu baroh. Nga mut jan kane ka party ko sngewthuh haduh katta katta, kane toh ka party ko tip bru tip Blai. Kane toh ka party ko phah da U Blai. I jingngeit ïa nga hashwa wa nga u shim karai wa kyrchan ïa ka. Hynrei man la poi ïa katne ïa u Sardou Ksuid u shong ha kane ka party. Te mutdur da phi paralok, lada jia wa ïoh kane ka party u synshar ïa ka state yong i, ka mano jia. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ki paralok ki parajor kiba ïeit ïa ki jong nga, kiba ju kyrshan na ka por sha ka por ha kane ka YouTube channel ka jong nga Blai Kyrteng Siamrsing. Te nga kyrpad ïa phi kitu kiba dang thymmai, sngewbha subscribe kane ka channel ka jong nga, khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba nga upload na ka por sha ka por. Te na ka liang ka jong nga, ngam da pynslem shuh, te ïa ngin ïa sngap noh ïa kane ka jingkren jong ine i bah. Khublei ïa phi waroh ki paralok yong nga, kiba ju like, kiba ju view, kiba ju comments ïa ki video yong nga na ka por sha ka por. Ine wa dep, hadien wa dep upload ar tylli ki video, bun ha na pyrdi yong phi kiwa inbox ïa nga, kiwa text ïa nga, kiwa kylli ïa nga, kamon te ma phi na liang yong phi ha kane ka MP by election phi daw neh phi ha ka VPP mo, daw change party phi sha kawi mo. Te ym pu em u ïoh u jubab ïa phi, hynrei katte kwah u ïa jubab ïa phi. Muda, lada man kat u man leh, u kyrchan bha ïa ka kane ka party VPP. Haduh u poi hi ka hi bor, haduh u ïoh ka u synshar ïa ka state yong i, ïoh pa ïa ka mon pyntoh pynbiang pynlai pynwan ka ïa ki paidbah. Hynrei kat ka mo man katte pynman ka ïa nga u artatien ha ka kane ka party. Nga ïa jan waroh phi leh tip bha phi ne ïa daw. Dang ha KHADC ïoh ki u synshar. Te da ïoh phi ïa wa jia ïa ki nong Sohra bad kamjooh ïa u Syiem Sohra. Te phi nga ïa jan waroh phi du ku peit YouTube, du ku pynemkam Facebook, pynemkam Instagram, du ku peit news na ka por sha ka por. Te nga ïa jan phi ba than ku tip wara ban ïa nga ym emkam wara u patai ïa. Nga ïa jan da tip phi ïa wa jia ïa ki nong Sohra bad ïa u Syiem. Te mutdur da phi paralok, lada jia wa ïoh kane ka party u synshar ïa ka state yong i, ka mano jia. Nga ha nga ka kam man katte, nga buh ka ïa nga hei artatien. Ym ïa dei u answer ïa wa jia. Ni bha i leh ïoh wei klam wei kam, ym ïa toh dei tang ka jak leh. Heipor wa u Bah Ardent shah thngan, ïa la li pei ïa u wa nga uwi na ki paralok yong nga na Mihmyntdu bad kamjooh uwi na ki paralok yong nga na Jowai. Te heitei i por kat wa jor ïur ai u Bah Ardent, pyrkhat ha nga samen, ong neibynta ka reservation policy bad neibynta yong i ki khon Khasi Jaiñtia. Haduh katni hun u bru u shah thngan, hun u bru bynda ki jingim yong u, hun u bru wow ïap neibynta u suk u saiñ ka jaitbru yong i. Nga leh u kut jingmut, lada man kat u man leh u kyrchan bha ïa ka kane ka party. Neitei daw poi ka election MP, kren chitom ma nga ne. Te dang bun bha tam vote i ha polling station iwa nga em mo. Te poi ha kane ka election MDC leh, kren chitom ma nga ne. Te dang bun bha tam vote i ïa ki vita wan ki candidate ha ka polling station kawa nga em mo. Hynrei kat ka mo man katten ïa u pynman ïa nga u artatien, ïa u hi phi waroh khut ka sorkar ïa ka VPP wa wan ïa klam ha miej neibynta ka reservation policy. Hynrei ba sngewsih u ong poi ka chithi heh wa President Rangbah yong i ym ïa u wan neidaw wa em ki kam kiwa kordor palat ban ïa kata ka reservation policy. Te nga mut jan u bru da sacrifice, u da hun u ïap shisien ka sngi neibynta kane ka reservation policy. Te kat u ïoh dang em shuh ki kam kiwa tam palat ban ïa kane. Phi ki paidbah pyrkhat ïa da phi. Hoi u ïa klam ïa kaitei kam sha surok. Hoi u ïa kbai sha surok. Ha surok khlem bha ki yong i u kbai. Hynrei manda poi ha ka miej u ïa klam, ym em ku nud wan. Suk bha phi u comment, suk bha phi u ong phi ki paralok, ym em kam la ïa klam. E kam te, e kam tu, e kam ni, e kam tai, e kate percent, e kate percent. I dei wa suk bha phi u ong. Tang u khana ïa phi, kat u comment phi suk phi. Tang wa i kam, ym khreh kam di. Em kam di klam, em kam di thoh di tar, em kam di sngewthuh, em kam di pynlut jingmut, em kam di ïa i jingmut lang. Hei thaw iwa da buh ka sorkar wow ïa klam. Ym hoi te ïa u kular surok. Oste ma dang hei por rim. I wan iwa klam iwa da mih na u thylliej ksiar thylliej rupa ju ong ki te da man skhiat. Ym boi jingthoh ym boi jingtar. Hynrei ka kam man katne khlem ithoh khlem itar, ym kreh kam de heiwon heiwon i por leh. Uwon uwon u bru ïa u chet kylla la dui kular dui ktien khlem ithoh itar. Te nei te daw ka sorkar khut ko ïa u Bah Ardent ïoh ïa klam neibynta ka reservation policy, hynrei u Bah Ardent dang u heh wan jlang. Ïa jingmut, shisien ka sngi da hun u ïap neibynta kane. Tang u manda khut ïa klam, tang dei wan wan, ta kbai ta kyrkieh, sha surok, ta beiñ ta kynnoh ta kata ïa ka sorkar 30 jait har rukom. Ïa khih itu baroh. Nga mut jan kane ka party ko sngewthuh haduh katta katta, kane toh ka party ko tip bru tip Blai, kane toh ka party ko phah da u Blai. I jingngeit ïa nga hashwa wa nga u shim ka rai wa kyrchan ïa ka. Hynrei manda peit ïa katne ïa u sarduk suit u chong ha kane ka party. Im sngi katne su beiñ beit ïa ki bru. Khlem da peit ïa ïong ki. Khlem da peit ïa ïong ki wa biang wa toh ki ma ka mon. Tang wa heiwon heiwon thaw wa lai ki su beiñ su kynnoh beit ïa ki MLA ki wa toh ha kitu ki constituency ki wa ki lai klam ki. Ong kita lai e pynche, lai pynche paidbah tang wa hei ïa nga toh lai li beiñ ki ïa ki MLA, lai li beiñ ki ïa ki bru ïong i. Ïa jingmut. Nei te daw nga pynman ki nga u artatien u chim syndon ka rai. Nga la da man kat u man leh. Kane ka party ngam kyrchan de ka. Ym pu tip ba cha ka ïa ka party u lai ha. Tang wa ïa ka VPP ngam kyrchan de ka. Ni ba nga heipor u kyrchan ïa ka HSPDP leh. Ngam em u khut ngam em pynbor nga, nga toh i ngeit ïong nga hi. Hadien ite kyrchan ïa Congress leh ngam em u li khut ngam em pynbor nga, i ngeit ïong nga hi. Hadien ite kyrchan ïa ka NPP leh ngam em u li khut ngam em pynbor nga, pat i ngeit ïong nga hi. Te kyrchan ïa ka VPP leh ngam em u pynbor ngam em u li khut nga, nga toh pat i ngeit ïong nga hi. Tu mih ïa na kane ka party leh nga pat i ngeit ïong nga hi. Ngam em u khut nga, ngam em u pynbor nga. Ym pher ha phi ki paralok han ong phi nga u da shah thied nga u da shah dai. Ngam em sñiaw ïam rem mani ba. Ïa u bru suk phi u klam, i ktien suk phi u klam shah thied, tang u thied kat ïa u bru, ym thoh ïa u suk u khana ïa phi. Tang wa nga hi, nga chem ha nga samen, wa kane ka party VPP, katkam man kate, da sdang ko ïalam bakla ïa ki paidbah. Bun bha ki bru ïong i ki wa sñiawthuh bakla khamtam cha nongkyndong. Ki mut beit ki ïa u dur, lada kane ka party VPP ïoh ko synshar da ka, waroh ki wa duh u ïa mahajon lut. Kumno paralok ïa bakla phi, ym man kamte da lei lei leh. U li kreh bylla, u duk u li kreh bylla man ka sngi hi. Lada jop kat ko jop ka party leh. U mistri leh u hap kreh mistri hi u, u nongrep leh u hap li rep hi u. Te u wan, i wan, i wan i kreh, i wa ju kreh phi man ka sngi, to ite hi kreh, u li kreh phi. Ym toh manda jop da kane ka party VPP, te ki nongrep leh u ïoh kam sorkar ki, te ki mistri leh u ïoh kam sorkar ki, te ki u kreh bylla nongsngi leh u ïoh kam sorkar ki. Ym man kamte da lei lei leh, ïa sñiawthuh bakla phi. Nga ïa wa bun ki bru ïong i chini chi nongkyndong da sdang ki u sñiawthuh bakla. Wa toh kane ka party, toh ka party ko duk, ko duk chu ong ki. Te lada jop da kane ka party, te waroh dei mahajon lut. Ym man kamte da lei lei leh. Peit ïa bakla phi, ïa duk phi u silet. Ni ba katkam u man kate, nga ïoh da bun ki wa sñiawthuh bakla. Te khnang ïa u lai phi u silet, kan pu dei ri por, te pyrkhat di miet ne. Nga ha nga samen, nga da rai ïa kane ka party ngam kyrchan de ka. Map ïa nga.